Na ka bynta ki khubor ba man ka sngi, peit bad subscribe ïa u Antor News. Khublei ïa phi baroh, kine ki long ki khubor na ka liang u Antor News. Ha ka jingshisha ka dei ka kynhun jong u Vice President ka NEUHU kaba don lypa ïa ka jingthmu ban pynmih ïa ka jinghuri hura, la kynnoh u samla Tinku. U la ong ruh ba uwei u samla ba kyrteng u Kamlesh u khlem rah kti ïano ïano ruh, hynrei la leit ban pynjai jai ïa katei ka jingjia kaba la mih ha ka por ïalehkmen Holi. U Tinku M Marak u la kynnoh ba don saw ngut kiba la shah rah kti ïa uwei u samla pule da ki tiar pynmynsaw katba ki dang ïalehkmen. U samla Tinku u la dawa na u Vice President ka NEUSU ban pynshisha mano kita ki dkhot ka ABVP kiba pynkulmar bad kiba thmu shoh ïa ki samla pule NEHU, bad lada ym lah ban pynshisha, ka ABVP kan ujor da ka mukotduma pynmynraiñ ha khmat defamation case. Four guys who are fighting. So they were carrying materials, you say? Even, like, that which we make a building. So he even try to beat that one person. So that time we have to save because in our program they came to do this thing. So we have to save. So that's why we save them. Now, how can he say that we attack them first? What logic they are using? If they bought material like this, nobody can believe that. Okay, so that's all. Thank you very much. Ban shu leit ban shu ong, "Eh, stop." Ngi kham pynsngew haduh mynta ruh ki dang ïashar, ki dang ïalehkai ki khynnah. Hynrei ngi leit ban ïakren bad kitai. Nangta kaba ar ka dei ïa u Amit Tripathi, uba mut ban, uba bok ïa nga lane ba u attack ïa nga. Kaba lai u Anubhav Pandey, uta ruh kumjuh hi. Kiba wan nabar ba kwah ban shna politics ïa kaei kaei ha NEHU.